kublai api kena kesengi ngawan sapi lomba kaju ka kitab Leviticus untuk kesengi naka lenong ka bakat pra dekat iwe teta hadut san Deu trai lo ong ha Moses to kren ha kipa Israel ngalong utrai ublei jongpi Pimdei ban le kumba kile hari Egypt hakaba pilasyong lasa. Pimdei ru ban le kumba kile hari Kanan syaba ngawan yalam yapi. Piwat buat yaki ain kirkom jongki. Pidei ban buat yakirti ain jonga. Ban rakhe yaki ain sensyal jonga. Bad ban yai haki. Manga utrai ublei jongpi. Pidei ban rakhe yaki ain sensal jonga pada kiriti ain jonga dak balik kumta ubre unim ngalong utrai kumtu naka kitab Leviticus long ke bakatra ka diwe hadut san pe hang ni ublei lo ang Moses pimdei ban le kumbaki le hari Egypt ha ka ba philasyong lasa Pimdei ru ban le kumbaki le hari Kanan sabangawan yalam yapi. Tek kata kaba kinong Egypt bat kinong Kanan kiba kida le ya kaba ublei lo maham yaki ba ki Israel kimdei ban le kumbale maki. Dalangi pule terter hakalen kenong kaba khatra teng terter nadu kerkhat ke bahan reu ngin sasyam hantu yaki ei kiba ublei ulakhang ba ki Israel kimdei ban but teneng kumba ki nong Egypt bat ki nong Kanan ba ki lale ya kita ki cingle kiba ublei uloong ba nakatau jong kita ba ublei ula preno yaki nakasla jong ka khendeu teki ei kita ki cingle kiba ublei hang ni ula batai padi ula tha yo Moses ban ong haki Israel ba kimle ekum kita gijingle kum kijinga dei ba ya hakabaya dei kurim bat kibam long kum kibahi hasem long ban penlong kurim ya kum kita ki ya ki kentei kiba don jinga dei kiba jan laban dei sipara sibakha niong sipara kharu ta kumi ki kenja kemina kenja mekha kiba sipara ukpa ba sipara bat ka kemi kum kita ngi sem hakane kitab Leviticus nada Philip pule bha pen sa sem ya kum ki ei kita kiba ublei ulakhang ya ki Israel banle hakane ka jipen kre jongi nakapanta ke jingken mau ram ya ke jing suspa jong utrai jongi yangi ki yakine kiba ngi i saudong jongi lese ngimle hakamet jongi henre hakai jingmut jing perkhan kemau ujisu la hikai halor ulo muong tada ubreu ukwa brai upet ya ka kentei ber ukwa brai ya ka koronot jomu ula klim batka delese ha kapaya dei patkanika lenong ka bakat fra jong kitab Leviticus ru ya ka ublei ula khang ya gitu kibreu ha gitu kipor pat ya kibreu kiba mentaru bangim dei banle ni hapan kelak kapamut kenang ba ublei penkoit pat unweng ya ka jinglong jong kari jongi yo lese kumba ka khandau kalapri ya kitu kibale ya kumkine ki kamsang yo kapri ya kibreu jong kane ka jukru lada kalalong kumta mensua kan salong ru kumju mara ka jing bisar jong blei kalong tangkawai kapor nakapanta jong blei kalong tangkawai nakapanta jongi kadon
kamenin kamenta bat kalasai na kabanta jong ublei don tang ka we kapor ti kabamut na kabanta jong ikibriu yak e kepala jia mensua kan jia mentaru kumkini ki jingle hakini ki por kalong kupaken rei bah ini ki jingedei sang mer ki jingedei kum si tengah kum si kurim bat ki bom long banya dei bat ki ya bat lene bat ka kum si kenyi si persaru omla ban long kum ta terter om dei blei lakang hagar khot ka ba arpau blei long ba anam don dei ban don jingedei tengah bat ka tengah jo uwe pat ubreu namar kata ban pen bersih ialade bat ulene bat ka dikini kiken rei ha hakini kiski dekum kini ki jaj urkom im ni don kampan kala ka bamut kenang ba ni nom sya syu ban sya kan tho haki statistics kumai ngla sem nglai i house nem arajar arfulai ba hapo me khalaya ki bru ki ba don bun tam kilok pelat ban ya tu ki janyam ki bala ban bun kilok le ki tengah ti kene ki dong jing le rain nak penta jongi idon kamban kala ka pamut ha ka khot ka ba ar pu ar ong wa phim dei ban ye le sang bat u para senrang kumba u senrang de ban don jinga dei ber kan thei re mata ki bri sa dong jingi I ikumno ba ki sngau saram pentan ya kapop ki sngau saram dan ki kan thei para kan thei I kan thei ki ko ale kum ki senrang ki sngau saram ana ki kawe ata ka yong the pride flag kane kade haka pareng yong abomination before the Lord. Such a thing is an abomination. Haka neglenong kapa Al-Quran, haka Bible, New American Bible, English Catholic edition, ngisya mikini kiktin. Nakta Al-Qulai kaong, you shall not have sexual relations with an animal, defiling yourself with it. Teng lapi lawan pule, lene piyo ki video, lene iti tu kana sepang badon kum kitaru. Mentah don kiba hana kia tho bat uding rapi pule don ke kot kubor ki kot kubor pareng pila ban siam kum kita jajing tho do dekine kilom ke jili khmat jong play ya kum kine ken kita ke jingle kiba ublei lene katu ke jaka kala pri no yaki mar ublei ula weng no yaki nakata bat ula bu no ban song no lagi Israel dan berkata lada mengiru ngile yakin dikiju kibakila le te ngiru saweng wadu blem sabu haga jaka kari jongi daki wepat kibriu berkata yakum kini kijat akor kijat jingle sang ha kari jongi ha pedeng jongi ngidei ban weng no ban weng ye kata man la iwe pe iwe nangi idon kamban kelag bomut na kini kirukom kipasniu doblei unyarap yangi bangin kelak kapamut kenang ba ngin pensngu bahayo blei da kabangi long kibriu kibating buram yau amen.